Dan mila bersawai mod ba ila shim ya kani ke senjam ban Shah plan na bynta garib kejat ban riu khasi bat jengtia na bynta ke job reservation policy but ke ba khamat ka jinga jong iban penyat teli yangi kum kejat ban riu ba nginang yo ka bor panyakun ya baro ki isu khamtam ki isu yo kam yo jam jong ki khun samla ke briu hinyo trep dia kene ke por ngan ai ga wei ke jingrwai ke bekerteng na bynta kari yang kam sana sekemat Cepat dia. yang kam sana Ya, sudah cepat dia. kum nong ya le ko khun karingin yang joy no menta kapur kam ap ya phianga khino shama dan thma kersiu ya ki wei ba kin khina jinglong rao hala ka jongkari pen kre la white la stick la sum jing e ban ra ding khong kin tiu ya ki wei parari ba kin po sha ka thong jing e wat no my lad wat la ki jing khu slai ngi ma gori lomba i jong i sha engin shem kum pa to mi ki khun shin rang bat kan thei kari ki bana mi ni na sep ni tolong kan ha kabur perkhat panya daya kari kari khasi jong ikan klem mangapi jingker ku on the say amano banyeng sakhi ya kan jat ben riu khasi ban pen pet ki khmat ban yo khun ka riu nom ke radin tur sha khmat wat nom sir ben sin to yang scam wat nom mar ta tin tang ka wei pin pin i jing shlur ban ya le na bynta kari kum nong ya le ku khun karingin yang joj no menta kapor kam avia phianga khino shama dan thma kersiu ya kiwi bakin khina jinglong rang hala ka jongkari gori lum ba I jong I Shah ain't shim kum pa gori lomba I jong I Shah ain't shim kum pa to mi ki khun shin rang bat kan thei kari ki bana mi ngi na sep ngi
ha kabur perkhat banya daya kari kasih jongi kan klemmang amapi ai ngu ya ublay jing ku un the say amanu ban yang sakhi ya kajat ben riu kasih ban pen pet ki khamad ban yo kun kari Shah khamat wat nom sir ben sir tu yang skem wat nom ardent tang kawe pin pen i jing shlur ban ya le na bynta kari bynta kari Malaysia.